Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ki Khubor kimat mentaga janmit inya phashwasha ki Khubor na ke Jylla. Hakine ke election MDC ke peminta ke seng Kongres kalabrut mat kamshim la job tang ke we ke constituency ru ke seng UDP ke job sangut NPP saungut HSPDP tang iwe bagi kertong independent part arngut lat nang ta ke VPP la sarlut habaro constituency hak hasi hers autonomous district council. Ka VPP ke la job hadu kat nyotli constituency baklab yang pura batkan sensyar marway ha district council bat ki job menta na ka VPP baro kidikidur khamat thamai ki bampat julong teng ki nong mi khamat pat ba ki bedang kham thamai hakasan himasima kathan riwar kala kendet thread hadin ke jing no vote na ka benta kelang kerdem lat kro MDC constituency hakaba upersat kurtra jong usembut midinang ba ka Jylla ba preston tensong uba rabok tensong ularem hakini ke election MDC hak kurtong ka VPP uba syam renja kalang kerdam lat kro constituency kini ke bajumi khmat na yeng kesem jong ba preston tensong lat no tang hakini ka samoi trekam badang syudam kabala mi khmat duba ringkat lendam ke UDP hanong scan constituency pat ka kertong jong ka seng NPP ka Kongres Meri Kharpuri kala job sa shisin biang ba ka jinya khun kalong ka bajuat baha baru kertong ka VPP uba man baha thaba Kirat ba hakasi hers autonomous district council na do chief executive member ba penyai sing sim u chairman ba lamprang bla ke executive member kla klemlut hakani ke election MDC ka minta ba jan baro constituency la job daki kertong ki bethamai jan baro ki MDC ki berim kla remlut hakani ke election ka minta lat no tang laingut ki bedawan phai biang ka tau MDC ka UDP na sora ba titas W Khan MDC ke UDP na langren uba Pius Marwen bat ke MDC ke Nongsken ke Kongres Meri Kharpuri. Chief Executive Member John Gajainte Hus Autonomous District Council uba Thombo Shiwat sasisin lo job yang yak election na mudup ladang hagajing penmena yak result hakap pusau trip Rymphang aracara pausan. Ka kom result bapura melapen bena da ke Office Deputy Commissioner ke West Jainte Hus District ke National People's Party ke job kat lai seat bat ka nyoklar banyalam yang hagan ka samoy ya ka executive committee ha joint hers autonomous district council kat ba ka VPP kala job prasit ka UDP bat ka congress kala job marlai seat bat ki arngo ki kertong shimet ki bla job hagan ka kenti ki long ba moonlight pariat ba ka kong violet lingdo ki bla long teng ki MDC sha joint hers autonomous district council hagis nam baladam Uba titas Tawel Khan uba long teng chief executive member berem jong ka khasi hers autonomous district council ula syajit biang hakene ka kenti kumu MDC jong ka sora constituency ne United Democratic Party mentapat tengnya phai shaki Khubor na kari kelami ka thama politik hapreng ka Aam Aadmi Party bar ka Bharatiya Janata Party hade melami ka jingkenno hala ka jingwengno ya ka do jong Dr. B.R. Ambedkar bar ka do jong Bhagat Singh na ka Chief Minister's Office jong ka Nongba Delhi ka menteri rangba berem jong ka Delhi ka Atishi ka therting dak basai pat ba ya ka do jong Dr. B.R. Ambedkar baru Bhagat Singh belawa hadian ka Shuki ka ba ka danglong ka menteri rangba ka Atishi kalaong biya kini gidur laweng no tang Shushimti da ka Rekha Gupta kum ka menteri rangba ha ka bu Bujli da ka dur jong Mahatma Gandhi ka President Draupadi Murmu baru Prime Minister Narendra Modi ka Intelligence Bureau jong keri Pakistan kala maham lupa hadin ba ka Islamic State Khorasan Province kala Birmingham bandra bor ki nongwei bari ke belet pet ya ka lempung ilekai ICC Champions Trophy arajar pausan ka Islamic State Khorasan Province ke bedai ka Sieng King Atyar kala Birmingham ban penlong sok pedung ki nong shong shnong jong keri China pat naki Arab kena menyok rak boreki nak benta bandawa ya ka baik liarwan ka kom ka Khubor sentiat ka Islamic State Khorasan Province kala shimwai ki ying shabar ka nongba ban pentelon ki kam ki jam da ka basyong ru haki rickshaw la ki motorcycle kena ban light naki jing suba snew haki bor pulen
Ka Senapati District Students Association kelakin no bagsipay Assam Rifle gilayada da kabasenran ya kayat kayeng jong gidkot seng le no hagi jaka babuhay shnong gijay pendu naga hagi step arpo atri Rymphang arajar pausan. President Jongka Senapati District Student Association Saloni Tony ulom gidkot keseng hi kila sakhi kat bagsipay Assam Rifle kelasenran gidkot keseng King Atyar United People's Front kabedai ka kenhon jong gile no kuki kabadang don happening kijinga sange yasiat dan ke suspension of operations ka sarkar pedeng bat ke National Socialist Council of Nagaland Isak Muva kila menjur ban pelong biang ya kijinga keranya suk lo kamat jeng dawa jeng jai pendreu naga ki pulit pahara khau jong ka Papum Pare District Arunachal Pradesh kila kurup bontli kemrat klau bala syap penyap bakin thop nya kisir kisiar klau bat kisem klau Yakini gimrat klau beraya kurup lathang no ha taru forest check gate ha Papum Pare. Ki ofisa jong katran wildlife kile thob yakini gimrat klau ladap siat penyap latmu syat do na kabenta kata masa ke bancalongshan. Menta pengina poisya ki Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Ki nong lek kam sniu lahir thma ya ka we ke jakasa jangki shipai sun ha Cox Bazar ha ka ba kla pen mensa ki kattu ka ningut ki breu hapdeng ki jinga ken a ki branya shakmat ha po ka sarkar ba shipor ki shipai ling sun jong ka Bangladesh ki dang shimkya ya ka kam ka ba ka jinga ken a kanang ki ha Kylleng kri President ka Congo Felix Tshisekedi uthmu ban thawi ka sarkar ya tli nak banta ban weng ya ke jing e ha Kylleng ka jing shan ka manang jur ha ki than mi ngi ula permenaru ya ke jing pen kala ha ka tnat shipai kat ba udang kentaj ya ke jing kran bat ki le no M23 ha padang ki jing kiu jing ken at ha ki than ka Mongolia kala pentik na ke jing pangklam ka basau kabla wanra na bari bat baro kidei kibayade baki nonglet jinglet na Vietnam kibor penyai ka kakya kikentu ya ke jing aitika bagi la jing ada bante lakam ya ke jing sapriang ka sarkar utram klabe kam ya palat khandus pangut kinong trei jong ka US Agency for International Development kumshi bentaban penbet thama ya ka kam ka tu ka ni kinong trei kidang don ha ka syuti ka bagi nong trei bakongsan kidang beteng ya ki kam ki bakongsan Kishipai Sudanese Armed Forces klapen menai ke jing Kerkut ya ke L Obit bat yok biang ke jing Senshar ya ke Al Jitaina hapadang ke jing ken art kedang yai biteng bat Kishipai Rapid Support Forces ke jing ele kula biteng nadu ubenaya yong ala jar polai kla shim ke jing im jong lai po jar ngot kibriu ke Kremlin ka ong baka Russia kedang pelilat ke jing kran yasuk bat ke Ukraine ha ba ke jing kran kalong hapadang ikin hon jong ke US bat ke Russia hariyat Dagi pojar ngut kila lumlang ha Beirut nagbenta ka jili ontep iginoi lam jong seng Hezbollah u Hassan Nasrallah baru Hashim Safidin kat ba kiling sun thma jong Israel ki her halor jong te ki jing le nyam ke Hezbollah kila berngam bakan beteng ki jing khun jong ka da ka bakinno bagi Israel kila pen khen ki jing te kular ban sange ASEAN Omdunai arphongut kinong tong dok kha na Kenya kilayap hagajing her thama kal penshi tomben de kile no jong Ethiopia hajan kalik Turkana kirjing thombol kla pinjur ye kajing kan at khapo jong Kenya bat ke Ethiopia hagabagi bor pahara kidangele banjuba Kishipai bagi pulit jong Fiji kin thau ke kin hon trekam bagi trelang banyakun persya kajing kai drop bat ban penpra ki kam hakijaka badan jingma Kiri jing persang katmu ban pen klan ye jing shngan jong kari bat ban te lakam ye jing jong drop ke banang kiu. Tigitu lagi Khubor hakimat kimat mentaga janmit Khublei.